UMLA ka Mausanram constituency uba HM Shangpliang menta ka sngi ka arpho tarik undaitung arajar arpuar ulakular hakmat kinong hikai ba unsara yakimat jingdawa jongki man pinsngau sha ka sarkar ya kani ulakran ha ka jingle jingo ba no min siam lang ngi kinong hikai SSA kibala pelong ya ka jingeki ha additional secretariat ulabu jingkli sha e ka sarkar ka bu ya ka pisa ka bawan na ka sarkar pedeng lada kamla ban Siew hok ya ka Tulop jong kinong hikai Ulaban rabru ba menteri ka puli puthi udai man kren da ka basai la ka sarkar ka la ne man Siew ya ka Tulop lada amla ru Khang sendon ya ki Skul amman shusngap menti ulapan pau ya ka jingsngau diaw ban yo i baki kunhun jong kinong hikai ka wei hadin ka wei pat ki yai mi madan namar ka jingle lendet jong ka sarkar ka bawanra ya ka jingdu nong bar ka jinghiar ha ka puli puthi ha ka jalan 6 months running is are the day enhancement Kabalay ka day banbo kambon ka jingmang bisa ka positive budget daga scheme assistance. So all the best to you. Minister should immediately call the leaders of the SSA association and sort out this matter within this week. We will not tolerate to see teachers every time coming on the road like this. That's all I have to say. Man badon ka assembly ngalong ubanung kong UMLA ban raise ki issues ng kinuhikay. Ya ka kam jong kay SSA ngalabam lendet. Uba Aristotle rembay ubaday u president ujung ay nga yaki details pangadi ban kren hapo assembly. Ngam jum miss man ka assembly mga kren pang ki SSA. Kajuba pangayo na education minister ba uyeng ban juba wong matter is under examination. Now kata ka kentin matter is under examination kalayat menta baro sausnem. Nadu hajar khatpra. Nadu hajar khatpra nga raise kita issue matter under examination hadu kani ka khlimat. Ka assembly ka ba khadu kan long hau benai September Oktober. Te hang taru. Ngan sayo sngaw ya kata ka ju jibab matter under examination. Kali ayu kan kani ka sarkar. Balay kani ka sarkar ka snap man balay kan pensyai si kinuhikay kay gajing jo ka sarkar lada om dan pisa to batay kay bom dan pisa lada la ban Siew Tulop to ong kay la ban Siew Tulop tengin Khang no ki Skul kinuhikay kimday bakin syem jenjar kum ni menda gini kinuhikay baro ki syong hak jingdum ka sarkar kan aine kam aine kan snap ni kam snap that is the problem.